Namar ka Jingnang Jyllei ki kam Sniew, kam tam ka Jyllei ki nong de but nong di drok hapo ka than Mawshynrut, ka Sniew Trap Integrated Territorial Organization Hito Mawshynrut Circle, kala lum ya ka Nongïalam but ki nong sanshar Shnong ka than riang do, ban ya thir ya tai, but ban Iaphylliew Jingmut, kumno ban rat deng kong ya kini ki jingdi penbu at ki bashir kay. Hagani ka Nongïalam ka balayo ban penlong hapo ka hol jaka Shnong riang do, lawan ban ya shimbantalang da ki nong sanshar Shnong ka than riang do ba kuntup, nadu ki sordal but ki secretary Shnong, kiri orang ba ki samla bat kiwe ban Iaphylliew Jingmut lang bat ban shimru e karai ka bahatam na ka benta ban rat deng kong ya udrok bat shibon ki jing Sniew hapo ka dong ka than nalor udrok hakani ka Nongïalam ka seng Hito kalawan ra ru salai teli ki mat ban ya tai kata kalong ban te rakam ne ka jing wan rung kerthep ki bar Jyllei ban perking ya ka jing ya shongkha khle bat ki bar Jyllei bat ban perking ki khna school ba kinom yad lengkar. Hadin ka Nongïatai ka basani bha ka seng Hito Mawshynrut ka lashim me karai ban ya trailang bat ki bor sanshar Shnong ka than Mawshynrut bat na kalyang jo ka seng kan sa shong perkhat ru halor kumno ban jam shakmat na ka banta ban ya khun ki te ki jing Sniew bat jingma ki ba up ya ki pat ba ka than Mawshynrut na kalyang jonga urang ba Shnong jong ka Shnong hayam la yang ya ka jingkidep na kalyang jong den jong ka Hito ba yo long ya kane ka meeting hakini ka singi hang ne haryang do apo kane ka auditorium hall jong ka Shnong reng do yang layo beneran lang bat ni bon sibon kina ba Shnong ka bangi layo beneran lang kini ka pon ni kren ni kiti south li ki agenda ni layo ni kren sa phang ka jingdi ba pen buai drop bat kui jingdi ba pen buai te kane ka agenda ni layo benetai we nang kirang ba Shnong bat ni laya koi saka jingya ajmut lang ya ka seng hi bal koi mangin tre lang na kamenta manrat ding khong kham tam me ya kediga jingdi drop kata kediga phang pungsan ni ya kren anta ka phang ka baar ka ngiyo ni kren kalong sephang kani ka jing wan rung jong ki bar Jyllei sakani ka dong ka phan ka dongi kham tam ha Shnong ki thau na kaliang ka dongi kirang ba Shnong wilaya ai jumut sa kaseng ba kaseng kan ai ka awareness program ban pen mau ki ain jong usim bat ki ain jong council have bede baki ain ki Shillong nong Shnong le se don nak Shnong ki le kleb ba kem kan mau fi ki ain kata ka de gowe abi ye kren phang ka ain phang ka kamai ka ji ka thai pateng ha kan ka dong ka thai along ban aliang jonga kumu puen ni kirang ba Shnong la yu i ba khambun khamtame kan ka dong ka thai ni hayo shalang ki wholesaler ki la de ki khar bat ki retailer ki la de ki khar diat lagi kasi ki ba simbertai kini ka kam nama ki sanyon balakni no yo ko hok jong jaj beri kasi ban le kini kam kamai kaji hamtam kita jaka haryang do ngong bagi wholesaler kini ki khar ki khasi ki